Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Ka jingïarap jong ngi ka long ka kyrteng jong U Trai. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Ko Blei Trai Kynrad, Nongbuh bynta, Nongsam bynta, Nongpynlong Nongpynman, Nongbuh bynriew, Nongthaw bynriew, shi khrum ka bneng, shi kyllup ka pyrthei. Me uba law uba ïai, u syntai u bulot, u kynrem u lyndan, u syiem long doh long pun. Uba la wan sha kane ka sla pyrthei ban shim ïa ka jinglong briew kum ma ngi ha ka sheng oid Bethlehem, ban ïap kum ma ngi haduh ba men da kiew sha bneng. Bad me la ai ïa ngi ka jinglong khun binong, khun bishon, khun bakhraw, khun batri, khun Blei, khun syiem ryngkat bad me. Da kaba mem shym la khot shuh ïa ngi ki shakri, hynrei me la khot ïa ngi ki para trai ki jong me. Ngi sngew sarong ko Trai ko Blei Immanuel ïa ka jingwan jong me sha kane ka sla pyrthei. Ha kane ka ïong Christmas kaba ngi dang kynmaw mynta ïa ka jingwan ba 2025 snem ka jong me, ha kaba ngi dang kynmaw ïa kane ka Jubilee ha u snem ban wan. To ai kein ba mynta ka sngi kane ka jinglong khun Blei, khun binong, khun bishon ka urlong ha kane ka ïing ka sem jong i Bah Ambrose Tympui, ha kaba ryngkat bad i na bneng kyndiang, ma i nang kyrkhu ryngkat bad i kmie ba dang don ryngkat hangne ïa kane ka khun khatduh jong ki, kaba baroh shi katta ka dang long tang ka khynnah kaba rit. Hynrei mynta Kynrad kan kiew sha ka duwan ka dupat, ha kaba kan leit ban shimti ïa u kurim jong ka da ka kñia ka khriam ka niam ka rukom, ha ryngkat ki kur ki kha kiba ïeit kiba shoiñ baroh. Ha kaba naduh mynta ka sngi kan shimti ïa u la suk la shitom, la duk la riewspah, la koit la pang haduh ka jingïap. Bad naduh mynta ka sngi kan khraw ka nam ka kyrteng jong ka, ba kan ym dei shuh tang ka duh, hynrei kan sa kylla long ka meiduh jong kane ka ïing ka sem. Kaban ri kaban sumar ïa i mei, kaban ri kaban sumar bad kaban peit lang ïa ki hynmen ki para shynrang kynthei, ki hap khop ki lanot ki shem pap ha la ki ïing ki sem, haba ki donkam ka dei ma ka kaban ri kaban sumar. Bad haba ki wan sha shnong, dei ma ka kaban kdup ïa kiwei pa iwei, dei ma ka kaban ai bam, kaban ai dih, kaban ai sah. A Blei Trai Kynrad, pyndap kein ïa ka da ka dohnud kaba sbun, pyndap ïa ka da ka dohnud Blei. Ai ba ma ka da shisha kan ïoh ïa ka dohnud jong i mei bad jong i pa, ha kaba ma ka nangne shakhmat kan khraw ka kyrteng, kan sah ka nam jong ka. Ha ryngkat u paduh uban sa wan sha ïing la shibit na ka duwan, mynta kin ïa kiew lang sha ka duwan, ha kaba na ka duwan pat kin sa wan sha kane ka ïing ka sem ban pynskhem, ban pynneh shi junom ki sngi jingim jong ki ha kane ka sla pyrthei. Nga duwai ba kin ïa long parum pareh, ba kin ïa ïar u tnum u tyndai la ka jait la ka khong marngar, ha kaba kin nang khraw ka long briew ka man briew ka jong ki. A Kynrad ba ïeit ba sbun, ai ba kane ka khun ka jong me kan long kum ka Sarah kaba la shimti ïa u samla Tobias da ka jingduwai, bad da ka jingduwai uta u ksuid u la phet ïap 10 lum 10 wah shaduh Artemides, bad um shym la nud ban pynshitom ïa ka ïing ka jong ki. Bad ka ïing jong ka Sarah bad u Tobias ka la khraw. Ai ba naduh mynta ka sngi ruh ka ïing jong ka meiduh kan khraw ka nam ka kyrteng ha la ki khun, ha la ki ksiew, ha la kiba ïing, ha la kiba sem, khamtam ha ki hynmen jong ka baroh 13 ngut. Ai ba naduh mynta ka sngi kan im ka kyrteng, kan sah ka nam jong ka. To kyrkhu ïa ka, A Blei Trai Kynrad, da kane ka dak ka diengphna kaba nga shon shap ïa ka shyllangmat ka jong ka bad ïa ka khlieh ka jong ka, da kaba pyrsad ïa ka bor Blei jong U Mynsiem jong me. To hiar halor jong ka mynta ka sngi. Bad ha kaba i mei la shibit in sa pynsleh umphniang ïa ka duh bad ïa u pyrsa kurim. Ai ba kan im ka kyrteng, kan sah ka nam, kan syaid ka long briew ka man briew jong ki shi lynter ka jingim jong ki ha kane ka sla pyrthei. Sngew katta rai katta, O Blei Trai Kynrad, ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ha kane ka por Katba ngi dang ïa duwai, i mei ba kha ba pun in sa wan ban buh la ka kti halor ka khlieh jong ka duh. Bad ki 13 ngut ki hynmen ruh kiba dang ïa don, kiba ïa don hajan, ki lah ban wan ban kyrkhu ïa i. Lehse nai ktah ïa ka bill, hynrei shu rah ka kti jong phi hajan jong i, kyrkhu. Khyndew kumba bneng, ki 13 ngut kiba don ki hynmen ki lah ban wan hajan. Kumba i ruh i map ïa kiba leh sniew ïa ngi, wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei pyllait na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, dap ïa ka jingaiei, U Trai u bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng kynthei, bad la kyrkhu sa u kpoh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie U Blei, duwai ïa ngi jingïap, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Ngi ïaphet ri jingïada jong pha, ko Blei bakhuid, wat kyntait ïa ka jingkyrpad, ka jingshitom. Pyrthei sa sniew burom bad ba la kyrkhu, to mynta ngin ïa rwai. Kyrkhu ngi ai ïa phi, jingkyrkhu ngi ai ïa phi. Jingkyrkhu, jingkyrkhu, jingkyrkhu ngi ai ïa phi. Jingkyrkhu ka jong U Trai, jingkyrkhu, jingkyrkhu, jingkitbok. Jingkitbok ngi ai ïa phi, jingkitbok ka jong U Trai. Jingkitbok, jingkitbok, jingkitbok ngi ai ïa phi, jingkitbok ka jong U Trai. Jingkitbok, jingkitbok, jingïeit, jingïeit ngi ai ïa phi, jingïeit ka jong U Trai. Jingïeit, jingïeit, jingïeit ngi ai ïa phi, jingïeit ka jong U Trai. To mih da kaba suk kaba saiñ na kane ka ïing ka sem, bad sa wan phai pat bad u paduh sha kane ka ïing ka sem, ban nang khraw ka kyrteng, nang sah ka nam jong phi shi lynter ki sngi jingim ha kane ka sla pyrthei. Ka burom ha U Kpa, bad ha U Khun, bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba la long nyngkong, kumjuh mynta, barabor, junom la junom. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Ka jingkyrkhu ba dap miar jong U Trai kan hiar ha ka duh, bad kan hiar ha u paduh la shibit, bad kan hiar ha phi, ha i mei, ha i pa khynnah duh. Kan hiar ki hynmen baroh, bad kan hiar halor jong ngi baroh ki kur ki kha ki man, kiba la wan na jan bad na jngai, ban ïakmen lang ha kane ka sngi, ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. ki para, shijur te ki para, ki ïa pynput ki pynthied, ba shuwa ba kin ïa tei ïa la ka jong ka longïing. Hoi, hoi, shijur te ki para, shijur te ki para, ki da pynput pynphieng, ha shuwa ba kin ïa tei ïa la ka jong longïing. Hoi, hoi, lang tylli lang teh, lang tylli lang teh, ba la teh ha Mawbynna, la teh ïa ki shijur da ka jingïathoh samla. Hoi, hoi, lang tylli lang teh, lang tylli lang teh, ba la teh ha Mawbynna, la teh ïa ki shijur da ka jingïathoh samla. Hoi, hoi, ki kur ki kha ki man, ki kur ki kha ki man, ki paralok ki parajon, jingkit ba ki wan ai ba pynïoh lawei phyrnai. Hoi. Ngin, hara, ban lawei ha khmat ngi bat U Blei. Hoi, hoi, ai nguh ïa U Trai Jisu, ai nguh ïa U Trai Jisu, ïa hukum ba u la ai. Shisien ba ngi ïa teh wat mut ban ïa lehkai. Hoi, hoi, ai nguh ïa U Trai Jisu, ai nguh ïa U Trai Jisu, ïa hukum ba u la ai. Shisien ba la ïa teh wat mut ban ïa lehkai. Hoi, lyngba jong ka balang ha sakramen kyntiew kurim, kine arngut mynta kin ïa long ki shi kurim. Hoi, hoi, lyngba jong ka balang, lyngba jong ka balang ha sakramen kyntiew kurim, kine arngut mynta kin ïa long ki shi kurim. Hoi, hoi, Hello, hello, one, two, three, check. Hello, hello. Hello, hello, one. Wei pi wei. Naduh ki mamai, ki kmie, ki kpa, ki bahaïing hasem baroh arliang. Te kum ka balang ngi pdiang sngewbha ïa phi ha kane ka por. Lyngba ïa kine ki khun samla ki jong ngi. Ba lyngba da kaba ma phi ki kmie ki kpa ki bahaïing hasem, ki la pynheh pynsan da ka bynta jong ki ha ka burom ka akor, pynhikai. Te ha kane ka por ki la poi ha kane ka thong. Te khublei shibun ïa phi ki arliang kur kiba la kit khia bad kiba la shim khia na ka bynta kine ki khun ki kti ka jong phi. Te khublei shibun, nga pdiang sngewbha ïa kine ki arngut khamtam ha kane ka duwan ka rupat. Lyngba ma ki kin sa khlei ïa kata ka jingwan lak kaba in sa shim ïa kata ka sakramen ka jingkyntiew kurim kaba khuid. Te khublei shibun. Ko Donbok, ka balang ka shim bynta lang ha ka jingkmen jong phi bad ka pdiang sngewbha ïa phi ryngkat bad ki bahaïing, ki kur ki khap bad ki lok ki jor jong phi. Naba ha kane ka sngi ha khmat U Blei U Kpa jong ngi, kin seng hapdeng jong phi ïa ka jutang na ka bynta shi jingim. To U Trai un shahshkor ïa phi ha kane ka sngi bakmen jong phi. To un phah ha phi ïa ka jingïarap na bneng bad un ïada ïa phi. To un ai ha phi ïa ka jingkwah ka dohnud jong phi bad un jubab ïa ki jingduwai jong phi baroh. Mynta ka sngi nga sngewkmen shikatdei namar i Anisha i dei bakha jong nga. Bad mai snem mynshuwa i la ong ïa nga ba ynda la dep kyntang ma phi, nga ruh ngan sa ïathoh. I la kren kai ïa nga kumta. Bad mynta ka sngi nga sngewkmen bha namar ba ka la pynlong shisha ïa ka jingong jong phi, jingkren jong phi. Te ka dei ka jingkyrkhu na ka bynta jong nga bad na ka bynta jong phi bad ki bahaïing hasem, ki kur ki kha jong ngi baroh khan. Manuel, khynnah jong ngi, nangta Father Cornelius, Father Simeon, bad Deacon Dominic. Bad pdiang sngewbha ruh ïa phi baroh khoit na ka liang jong i shynrang bad jong kynthei ruh. Te ngin ïa sdang ïa kane ka Mass bakhuid da kaba riewblei. U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Ka jingïeit jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, to ngin ïa kubur ïa ki ba ngi long ki nongpop, khnang ba ngin long kiba la khreh ban leh niam ïa ka jingmaïa bakhuid. Bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Blei, kata me la pynkhraw ïa ka jingïapoi ka poiman da la ka bor maïan, ba me pynsyriem ïa ka bad ka jingïasoh u Khrist bad ka balang. To ïarap ïa kine arngut, u Donbok bad ka Anisha, ba ka ïaid ka ïeng jong ki kan pyni tyngkreiñ ïa ka jingtreikam jong kane ka sakramen. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist, U Khun jong me, uba im bad uba synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ba la kyrkhu ka kyrteng jong me, kaba khuid bad kaba don burom junom. To ki bneng bad ki jingthaw baroh kin kyrkhu ïa me. Me la thaw ïa u Adam bad me la ai ïa u ka Im ban long ka tnga, ka nongïarap bad ka nongkyrshan jong u. Na kine la mih u paid bynriew. Me la ong, kam long kaba dei ba u briew un long marwei. To ngin ïa thaw kawei ka nongïarap kaba kum ma u na ka bynta jong u. Te mynta, A Trai, ngam shem ïa kaba ïeit jong nga ha ka jingkwah brai, hynrei da ka jingkhuid dohnud. Ai ba ngan ïoh jingisynei bad ba ngan im tymmen lang bad ka. Ka la jubab ryngkat bad u, Amen. Hadien kata, baroh arngut ki la ïathiah ha kata ka miet. Ka ktien jong U Trai. Shithi banyngkong jong u Paulus sha ki Korinth. Ka jingïeit ka ïashah satar, ka jingïeit ka long kaba sbun. Ka jingïeit kam pihuiñ, kam leh khylliew, kam leh khraw. Ka jingïeit kam ju khlem akor, kam wad lade, kam kloi, kam khoi khoi, lymne kam ju atnud. Ka jingïeit kam kmen ha ka jingleh bymhok, hynrei ka shad kmen bad ka jingshisha. Ka jingïeit map ïa kiei kiei baroh. Ka shaniah ïa kiei kiei baroh. Ka kyrmen ïa kiei kiei baroh. Ka ïashah ïa kiei kiei baroh. Ka ktien jong U Trai. don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios. Ka burom la me ko Trai. Kato ka dei ngut ki Pharisi ki la wan sha u bad ki la tynjuh ïa u da kaba kylli, ka bit ne em ïa u briew ban pyllait ïa la ka tnga na kano kano ka daw? U Jisu u la jubab, phim pat shym pule ïa kane ka jingthoh? Ha kaba sdang u Nongthaw u la thaw ïa ki shynrang bad kynthei, bad u la rai, na kane ka daw u shynrang un ïeh noh ïa la u kpa bad ka kmie, bad un ïasoh lang bad la ka tnga, bad ki arngut kin kylla long kawei. Kumta kim long shuh arngut hynrei kawei. Namar kata u briew um dei ban pynïakhlad ïa kaba U Blei u la pynïasoh lang. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ka mon babha la ong da ki angel ha ka shnong Bethlehem, haba ki leit ban ïathuh ïa ka jingkha ïa U Jisu ha Bethlehem. Ma ngi iwei pa iwei mynta ka janmiet ngi dei ki briew kiba don ka mon kaba bha. Naduh i Phadar Rangbah ba ïeit jong ngi, Phadar John, iba ai ïa nga ïa kane ka lad ban kren shi kyntien ar kyntien. Haduh ki lyngdoh bad ki dikon kiba ïadon lang ha kane ka por ban ïashim bynta ha kane ka niam ka rukom, ka synjat ka lajor, ka hok katkum ka hukum. Bad kumjuh ruh ïa phi ki katekis, ki rangbah balang, ki kmie balang, shynrang bad kynthei, naduh ki hep ki barit, ki samla, bad baroh ma ngi kiba don lang hangne, ngi dei ki briew kiba don ka mon kaba bha. Na kata ka daw ngi ïadon ryngkat hangne na ka bynta kane ka sakramen jingkyntiew kurim jong i Donbok, samla Donbok bad i samla Anisha. Ryngkat bad ngi baroh, kane ka sngi ka long ka sngi kaba dap jingkyrkhu. Don bun ki briew bad ki khun samla, shynrang bad kynthei ha kane ka por kiba shu kwah tang ban ïathoh hi da lade. Kim kwah shuh ïa ka jingkyrkhu jong U Blei bad kim kwah shuh ïa kata ka synjat ka lajor, ka hok katkum ka hukum ba la buh da U Blei Nongbuh Nongthaw. Kat shaba phi phai phi shem ba ki khun shynrang bad kynthei jong ngi ki ïaid ha la ka mon, ki kmie ki kpa kim tip ïa kaei kaba ma ki ki leh. Bad dei na kata ka daw ruh ba phi ïohi ha ka longbriew ka manbriew jong kiba bun ki balang, la ha kano kano ka balang, la ha kano kano ka niam, phin ïohi ba ngi shem tang ki ïing ki sem kiba pait kiba pra. Ngi shem tang ki ïing ki sem kiba kynrum kiba kynram. Ngi shem tang ka jingïaphet lok phet tnga. Balei? Namar ba ma ki kim dei re shi tnga. Ma ki kim dei re shi kurim. Ma ki ki dei tang shi lok. Phi ju ïohsngew ïa ki kyntien haba leit haba wan sha lynti sha syngkien, ki ong, ine i lok jong nga. Ki introduce ïa ka lok ne u lok la jong. Haba leit sha ïew, haba leit sha cinema, haba leit sha football, haba leit shano shano, ine i lok jong nga. Ki introduce ïa ki paralok. Da la kham tymmen khyndiat ki ong, ine i tymmen jong nga. Ine i tymmen jong nga. Kata ka dei ka lifestyle jong kane ka pyrthei kaba mynta. Hynrei ki briew kiba ïeit ïa U Blei, ki briew kiba shem ïa ka synjat ka lajor, ka hok katkum ka hukum, kim ju ong re une u lok jong nga, kane ka lok jong nga, kane ka tymmen jong nga, une u tymmen jong nga, em. Ine i kurim jong nga. Ine i kurim jong nga ba la shem ha ka kñia ka khrem halor ka duwan ka dupat. Lane ma ngi ngi ong, kane ka dei ka tnga jong nga. Ka ktien Khasi na la paka. Kane ka dei ka tnga jong nga. Une u dei u tnga jong nga. Tnga ka mut tang ma nga na ka bynta jong phi Donbok. Tang ma nga na ka bynta jong phi Anisha. Tang nga. Tnga. Tang nga. Ka mut la suk la shitom, la duk la riewspah, la phi koit la phi pang, haduh ka jingïap. Tang nga. Tang ma nga na ka bynta jong phi. Ym dei shuh ban don kiwei pat ki ban wan ban pynpait ban pynpra ïa kata ka longïing ka longsem ka jong phi. Kane ka dei kein kaba ngi khot ka sienjak ka lajor ha ka hok ka hukum. Ka ktien kaba ma phi phin sa khlei ïa khmat u Lyngdoh Sohblei ha ka hok ka shi kyntien mynta ka sngi kan neh kan sah shi lynter ki sngi jingim jong phi ha kane ka sla pyrthei. Mynta ka sngi i samla Donbok bad i samla Anisha ki dang dei tang ki samla. Kin da leit nangne na ka duwan sha ïing, ka jingim jong ki ka kylla long noh i Pa Duh bad i Mei Duh. Dei ma ki ki ban kit ki ban bah ïa ki hynmen ki para shynrang kynthei, ïa ki khun shynrang kynthei, la ki long ki khun, la ki long ki kha, dei ma phi ba dei ban kit ban bah ïa kane ka lyngkor. Kam dei re kaba sting ban kit ïa kane ka lyngkor. Ka dei kaei kaei kaba khia bad phin sa jop tang da ka bor jong U Blei. Kumba ong u Paulus bakhuid, nga lah ban leh ïa kiei kiei baroh ha uta uba shan bor ïa nga. Kit ïa kane ka jingkit kaba khia ha ka jingim jong phi tang da ka bor ka jong U Blei. Kane ka sngi ka long ka sngi kaba khraw ha kaba i Head Catechist barim jong ka Nongstoiñ, i Babu Ambrosius Tempoi, na tyngkong jong U Blei i kyrkhu, i kyrdoh ïa ka ïing ka sem, ïa kane ka khun khadduh ha kane ka sngi. Ryngkat bad saw ngut ki hynmen ki jong i Duh na sha lyndet jong ki lyoh, ki ïa kyrkhu kyrdoh ïa kane ka sngi. Naba i mei la kha 18 ngut ki khun. 18 ngut ki khun. 14 ngut tang kiba dang im, kiba la ïadon lang hangne. Bad kane kawei kaba khadduh mynta ka sngi ka kiew ha ka burom ha kane ka ïing sad, ka ïing Sunon. Ai kein ba kane ka bor jong U Blei kaba na sha lyndet ka nang pyndap ïa kane ka ïing ka sem kaba thymmai. Kumba ma phi baroh phi ïa wan mynta ka sngi ban kitbok ban kitrwiang, kata ka la biang. Hooid, phi la ïarah la ki present, phi la ïarah ïa la ki jong ki jingai sngewbha, tang ba kita ki long secondary. Baroh secondary. Kaba long primary ka dei ka jingduwai jong phi. Ka jingïawan jong phi ban duwai, ban rwai, ban kyrpad ïa U Blei ban kyrkhu ïa ki, kan sa long da shisha ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ka ïing ka sem jong i mei, Mei Lieh Juliana. Te ka long ka sngi kaba khraw ha. Naduh mynne mynsiem ba nga ïohi ïa i, nga i la phuh mut phuh mat bha. Nga la i ba i la samla bha ruh. Kham palat ban ïa kaba ju long mynshuwa. Balei? Namar ba i la don ki khun haduh 14 ngut. Ïa phi da ngam khuslai. Ngam khuslai. Balei? Namar ba ki la ïa divide la la ka jong ka kam. Kiba ai rong jingkhang ïit kito, kiba ai rong ïa ka tnum kito, kiba ai rong ïa ka ïing kito, kiba peit ïa ki kane khynnah rah syntiew kito, kiba peit ïa ka bam kito. Ngam khuslai ei, nga shu shong kum ka syiem ïong. Bad shisha kein, kane ruh ka dei ban long ka nuksa na ka bynta jong phi duh, phi duh 18 ngut lehse. Namar la don saw ngut kiba la khlad mo, sa pynïoh 18 ngut phi ruh kum i mei. Ïa shakhmat, katba nang don bun ki khun, katta dang dap jingkyrkhu. Katba dang bun ki khun, katta nang khraw ka longïing ka longsem. I Phadar Sngi ju ai khusnam barabor ïa kiba bun khun. Nga ruh nga la pyrshang ban bud ïa u nuksa Phadar Sngi, nga la ai khusnam, nga tharai ym duna shuh ne ïa 50 ne 80 ïing kiba don bun ngut ki khun. Haduh 16 ngut ruh nga la ïoh ka lad ban ai khusnam. Ban ong ïa phi, ki ïing kiba don bun ki khun kim ju duk. Kim ju duk, ki khraw ka nam ka burom. Uba long heh uto ba trei office, uto ba trei business uto, bad ki khun ki wan la la u khaw la jong. Wat ju pyrkhat re ba ai ja ma phi. Tang ki riew pyrthei ki pyrkhat ba ki ai ja da lade, ba ki pynnang pynstad da lade. Dei U Blei Nongbuh Nongthaw uban kyrkhu ïa phi ki arngut mynta ka sngi, yn im ka kyrteng, yn sah ka nam, bad yn khraw ka longbriew ka manbriew ka jong phi. Ha kane ka sngi ngin ïa phai khyndiat sha ka ktien ka jong U Blei. Ka ktien ka kitab jong u Tobit ka la kren shaphang u samla Tobias. Kumno ba u samla Tobias u la wan sha kata ka ri kaba jngai. Hynrei U Blei u la ai ha u ïa ka kurim, kata ka samla Sara. Ka Sara ka la don lok, kam dei don ki lok, ki samla kiba bun bha. La pynïateh ktien ïa ka bunsien bunwat. Hynrei ha ka miet ïathoh ki ïap lut kita kiba mut ban ïathoh ïa ka. Baroh baroh ki ïap lut. Haduh ba sngewnguh sa ka shnong ka thaw ruh baroh kawei. Balei? Namar u don ksuid uba bishni ïa kita ki samla ban ïathoh bad ka Sara. Namar ba u la ibha uta u Soitan ïa ka Sara, ha ka miet ka miet ïathoh u ksih lut ïa ki. Bad hap tep noh ka sngi kaba bud hap tep lut. Long lehnohei ka jingïathoh jong ka Sara. Hynrei haba wan une u briew uba riewblei, u samla uba hok, u khun jong u Tobit, haba u la poi sha kane ka shnong, te hangta u angel u la ïalam lynti ïa u, u Raphael u la ïalam lynti ïa u. Bad u kpa jong u u don hapdeng ka jingmatlah, bad u ong, kem ïa uto u dohkha, ki la dih um, kem ïa uto u dohkha, shem ïa u ksang jong u thep ha, namar u long uba donkam. Da une pynlong dawai ïa ka khmat jong i pa jong phi, bad i pa jong phi in sa ïoh ïa ka jingkoit. Nangta buh bha ïa u, pynlong dhup ruh ïa u. Ha ka miet jong ka jingïathoh jong phi, pynlong dhup ïa une u ksang dohkha. Bad phin sa shem ïa ka jingmaïa ka jong U Blei. U samla Tobias u la poi sha ïing jong u Raguel, uba dei u kpa jong ka Sara. Bad nangta pat de u la dap da ka jingkmen une u kpa, ngan aiti noh ïa kane ka khun jong nga ha phi. Namar ba phi dei uba ha ïing uba ha sem, bad ba phi dei da shisha u para jait para kynja jong ngi. Une u samla Tobias u la kmen haba u ïohi ïa ka samla Sara ba ka long da shisha kaba bhabriew bad kaba bit kaba biang ban long ka tnga jong u. Te kumta u la pdiang ïa kata. Bad haba u la pdiang, la bam, la dih, la kmen, la sngewbha, la ïashad ha kata ka miet. Ki la ïaleit rung sha ka kamra thiah jong ka jingkyntiew kurim. Haba ki la leit thiah, u samla Tobias u ong ïa ka Sara, ko i, khie ngin ïa duwai. E, khie ngin ïa duwai. Kaba la pule da i thei mynne. Khie ngin ïa duwai. Ma ka te kynthei te ma la poi ka thiah, ka thiah beit. Hynrei ma u, e, khie ngin ïa duwai. Kane ka dei ka jinglong rangbah. Kane ka dei ka jinglong kpa. Kane ka dei ka jinglong jong u shynrang ba u dei ban long u khlieh jong ka ïing ka sem. Bad kumta ka la khie, la dem khohsiew baroh arngut bad la duwai. Nga ko Blei, me la buh ïa u Adam bad ka Im, bad ka la roi ka pyrthei. Mynta ruh me la ai ha nga ïa kane ka kurim ka jong nga, ba ngam shim ïa ka ka jingkwah brai, hynrei nga shim ïa ka ha ka jingkyrkhu ka jong me. Ai ba ngan ïoh burom, ai ba ngan khraw, ka long briew ka man briew ka jong nga, bad ba ma me men ïoh burom ha kane ka sla pyrthei. Da la dep kata, ki la ïa duwai lang, la pynkut bad la ong amen. Hadien ka jingduwai baroh arngut ki la thiah da ka jingsuk kynjai. Shuwa kata, shuwa ban duwai, u la thang ïa uta u ksang ruh ha kata ka ding. Haba u thang ïa uta u ksang ha kata ka ding katba u dang duwai, uta u Soitan uba ïa bha ïa ka samla Sara, u la phet ïa phet im shaduh Artemides, ka jaka kaba jngai bha. Artemides. U la phet bad um nud tang ban wan hajan jong kata ka kamra kaba ma ki baroh arngut ki ïadon. Ka bor u Soitan ka phet. Bad kumta ki la thiah mynstep. U Raguel u kpa jong ka Sara u ong ïa ka lok la jong, khie leit peit. Uto u pyrsa jong ngi u dang im ne u la ïap. Namar la hynñiew ngut ki la ïap. Hynñiew ngut ki la ïap. Man ba ïathoh. Khie leit peit uto u pyrsa u dang im ne u la ïap. Ka kiaw ka leit ban tied. Tok, tok, tok ïa ka jingkhang. Bad nangta bad baroh arngut ki ong oi. Oi, ki plie ka jingkhang. Ngim ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Baroh arngut ki dang im. Phi ïohi, haba ngi shaniah ha U Blei, haba ngi kyrmen ha U Blei, haba ngi aiti ha U Blei, haba ngi duwai, nga ong ïa phi, ngin ym ïap. Ngin ym duh jingkyrmen, ngin dap tang da ka jingkyrkhu sngewbha bad ka bor jong U Blei kan don bad ngi. Samla Donbok, samla Anisha, naduh shibit da miet hi duwai, dem khohsiew. Aiti ha U Blei kane ka sngi kaba khraw ka jong phi, ha kaba ma phi phim long shuh arngut, hynrei phin ïalong kawei. Phin ïalong kawei ha khmat u briew, ha khmat jong U Blei. Bad ka jinglong kawei jong phi ka teh song ïa ka longbriew manbriew da ka dohnud ka bym lah ban batai. Ka jingïalong shikurim ka dei ka dohnud ka bym lah ban batai jong ka jingim shitnga. Ha kaba bym don mano mano ba lah ban pynphra ïa ka. Ka jingpule ba ar, u Paulus bakhuid u ong ka jingïeit kam ju khlem. Ka jingïeit kam ju khleh shiliang. Ka jingïeit ka kloi ban ïaishah, ka ong ka jingpule ba la pule sa da iwei thei mynne. Ka jingïeit ka jop lut ïa kiei kiei baroh. Dei kane ka jingïeit kaban ïaishah barabor ka jingim ka jong phi. Mano ba ong ba ngim ïadom, ngin hap ban ïadom namar ngi dei ki briew. Mano ba ong ba ngin ym bakla, phin sa bakla namar ba phi dei ki briew. Mano ba ong ba phin ym duna, phin sa duna namar ba phi dei ki briew. Hynrei that original love kaba don ha ka dohnud jong phi, ha ka mynsiem jong phi, ha ka jingmut jingpyrkhat jong phi, it will never die. Lada phi long ki briew jong ka jingduwai. Lada phim duwai, I don't guarantee. Ngan ym guarantee re ba ka ïing jong phi kan neh lada phim duwai. Hynrei lada naduh na shibit phi duwai, nga guarantee 100%. Kumba phi peit ïa nga, nga peit ïa phi, nga guarantee 100% ka ïing jong phi kan khraw burom. Em ka kyrteng sah ka nam. Mat ïa ong ki kiaw katba ong, mat ïa ong ki kthaw katba ong, mat ïa ong ki kynsih ki kynum katba ong. Hynrei ka ïing jong phi kan jop beit. Namar ïa ka shongkha shongman jong phi, ym dei da ka jingïeit jong i mei, jong i pa, jong ki kynum, jong ki kñi, ki mama, ki meinah, ki meisan, em. Kata ka dei na ka bynta ki rich people, business people, riew pyrthei. Ki pynïathoh para riewspah, ki pynïathoh para ba khraw kyrdan, ki pynïathoh para ba ïabit ïabiang, ki pynïathoh para ba long high prestige ha ka jingim. Hynrei em, na ka bynta jong ngi kiba ngeit ha U Blei, ka shongkha ka shongman, It is the love of the heart, ka bym don mano mano ba lah ban batai ïa kata. I samla John Bok i dei na ka balang Presbyterian. Im khuslai wat lada i mei i pa kiba ïeng sem ki ïa pyrshah. Balei? Namar i ong nga shem jingïeit ha kane ka ban long ka kurim jong nga haduh ka jingïap. Ai phi neh ha kane. U Blei u khot ïa phi sha ka balang Katholik. Ym dei ryntang namar ka lok. Wat nym ong re U Blei u khot ïa nga lyngba ka lok. Da phi ong nga leit long Katholik namar ka lok, it is too cheap. Ka long tad dor haduh katta katta. Hynrei U Blei u khot ïa phi na ka jinglong Presbyterian sha ka jinglong Katholik lyngba ka lok jong phi. Lyngba ka lok jong phi, ma ka ka dei apostol na ka bynta jong phi. Ma ka ka dei ka nonghikai na ka bynta jong phi ban shem ïa kata ka jingïeit Blei kaba shisha. Ai keiñ ba ka jingim jong phi donbok kan long da shisha kaba U Blei un kyrkhu ïa phi. Phi ba wan na ka sor bah Nongstoiñ, na Old Nongstoiñ, ban wan shane lehse la kham long outskirt khyndiat, hynrei lei lei phin sa shem pynban ba kane ka outskirt town hangne kan sa long ka city na ka bynta jong phi. Kumba don ba ong, a single rose can be my garden. Then she is a single rose for you. And you will find a beautiful garden here. Hangne hapoh kane ka shnong Lakseh mo. Phin sa shem shisha ïa ka jingsuk ka jingkmen ha ka jingim ka jong phi ha kane ka sakramen jingkyntiew kurim. Ym dei re namar ba ym don samla re shatai sha Old Nongstoiñ. Ki don kiba kham style, ki don kiba kham bhabriew, ki don kiba kham riewspah, ki don kiba kham khraw. Wat ka balang Presbyterian jong phi ruh don. Hynrei kane ka dei ka shyieng krung jong phi. Kane ka dei ka shyieng krung jong phi. Ha ka kitab Genesis, U Blei u la sei ïa ka shyieng krung na u Adam. Bad u la pynlong ïa ka ka briew naba u ïohi ba u Adam u long marwei, bad u ong ha kitab Genesis lynnong ba 2 ter ter, kam long kaba bha ïa u briew ban don marwei, ngan sa ai ïa u ka nongïarap. U la thaw ïa ka im na ka shyieng krung jong u Adam. Bad nangta u la ïalam ïa u Adam sha kata ka im. U Adam mar ïohi ïa ka im, mar ïa peit liat u ong, kane ka dei ka shyieng na ka shyieng jong nga, kane ka dei ka doh na ka doh jong nga. Yn ai kyrteng ïa ka ka im. Kan sa long ka kmie jong kiba im baroh. U Blei u khlem ong re, ei, Adam, nga la phut me ka shyieng jong me. Kawei ka shyieng krung jong me nga la phut, nga la shna. Kane me hangne, shim kane. U Blei u khlem ong re. Hynrei u Adam u la tip te da lade ba U Blei u la phut ka shyieng krung jong u, u la shna bad u la pynlong ïa ka ka im. Ka jingmaïa. Ka jingmaïa kaba khraw. Na kata ka daw phi tip ngi shane sha West, ngi shait ong kumno ïa ka lok. Ngi shait ong teng teng, ngi ong ka para, sha don ki jaka shnong kiba shait ong ka para. Don kiba shait ong sha West jong ngi naduh Mawkyrwat ter ter, ngi shait ong ka mar ryngkat. Mar ryngkat balei? Mar ryngkat namar nangne te na poh shyieng krung, dei na khlieh. Ym dei na kjat ban ïa ïuh lane ban ïa leh ba heh, hynrei mar ryngkat. Na ka sait, ka para, kaba long shi para trai hi, ha ka kham khraw shuh shuh ban ïa ki para ba kha na i juh i mei i pa. Kawei ka jingmut, kawei ka jingpyrkhat, kawei na dong sha dong, na dong sha dong. Lah ban bakla teng teng ha ka jingim, hynrei ym ju lei lei. Kiba la mang da U Blei kin neh kin sah shi lynter ka jingim. Nga la ju ïohi bun sien ha khmat ïing jong nga hapoh Mawlai hangtai. Don kawei ka ïing ha kaba ngi por ba dang ïarit ngi ïohi ka lok ka dom ïa u lok te. Shim noh me kane ka jaiñjot ba me wanrah, kane ka kambor kaba me wanrah na ïing ka kmie jong me. Shim noh me kane ka pliang, ka bret sha surok. Ka bret ka lympat sha surok baroh khoit. Uta u tymmen bapli, ym pat tymmen hi re, dang eh, dang khlaiñ hi, u lum ïa kita, u thep, u kit shadien, u leit. Bad ngi ngi shait ong, kato te trai te ba ïeit te la bye bye ban wan ha kane ka ïing ka sem. Wa shi taïew ruh pat dap ngi la ïohi te ba ïeit la don biang to poi ïing. Ngi shait ïa pyrkhat ngi ong, kumno te, ka la leh beiñ kato, ka la beh kato, ka la bret shabar kato, kumno te u kpa u poi biang ha kato ka ïing. Bad u da ïap ruh ha ïing ki khun. Da ïap ruh ha ïing ki khun. Kata ka dei ka jingmaïa jong ka jingkyntiew kurim. Ka jingmaïa jong ka jingkyntiew kurim kaba ngim lah ban mutdur namar ba ka dei kaba U Blei hi u la mang. Ka shyieng krung kaba U Blei u la mang, ki briew kim lah re ban pynïakhlad. Ïa kaba U Blei u la pynïasohlang. Ong ka Gospel jong u Mathaios lynnong ba 19 mynne ka sngi, ka dkhot kaba 3 la pule mynne ka sngi. Ki Pharisi ki la leit sha u Jisu bad ki la kylli, ka bit ne em ïa u briew ban pyllait noh ïa ka tnga na kano kano ka daw? U Jisu u ong, are, phim pat ju pule ka Jingthoh Bakhuid ha kaba sdang la ong ba u briew un ïeh noh ïa la u kpa bad ka kmie bad un ïalong kawei bad la ka tnga? Kitab Genesis, peit ma phi shane. Katne kitab Genesis. Nangta lada phi poi sha ka Gospel u Mathaios, peit katne. Katne hapdeng ka don. Peit. Kine ba don sha ka diang bad sha ka wan. Kitab Genesis na ba sdang, kitab Gospel Mathaios sha khmat, peit. Katne ka jingïapher. U Jisu u ong ïa kita kiba leit tynjuh ïa u, hato phim pat shym la pule ka jingthoh? Kaei kata ka jingthoh? Kane ka kitab Genesis. Na ka bynta jong ki Jiw ki don ka Torah. Ka Torah kaba u Moses u ai, kaba U Blei u la buh ïa u briew ban ïalong kawei bad la ka tnga. Ba ki arngut kim long shuh ar, hynrei ki long kawei. Jisu ynda la wan sha kane ka pyrthei, ki briew ki leit sha u ki ong, ka bit ne em ban pyllait noh ïa ka tnga na kano kano ka daw? Em, phi, u Jisu u ong, phim pat pule phi, phi mat. Phi dei ki riewstad aiñ, phi dei ki Pharisi, phi dei ki Sadusi, phim pat pule ne? Ato, naduh ba sdang. Balei phi wan kylli ïa nga mynta ban pyllait ïa ka tnga? Em. Ïa kaba U Blei u la pynïasohlang, u briew un ym pynkhlad. Ïa kaba U Blei u la pynïasohlang, u briew un ym pynkhlad. Ai ba kane ka ktien jong U Blei kan neh kan sah mynta ka sngi ha phi ki arngut. U Blei u la pynïasoh ïa phi. Ai ba phin ïaid shakhmat ha kane ka jingkhot ïeit ka jong U Blei. Bad kane kan long ka nuksa ruh na ka bynta kine ki samla baroh kiba don hangne. Ngi kiba la ïarangbah la ïatymmen, ngi la ïaid ha ka lynti kaba bha hi khlem artatien ma ngi ruh baroh baroh, la iwei arngut. Te hynrei na ka bynta kine ki samla baroh kiba dang don hangne bad kine ki synran kiba rit ruh, phi ruh hap ïathoh kumne kawei ka sngi. Mo, baroh ki bym long sister re, ki bym long phadar re, hap ïathoh ha ka sakramen jingkyntiew kurim. Ai ba ka jingïakynduh jong ngi kan ym long re tang mynta ka sngi. Hynrei ngin sa wan biang da phi khawai khun phi. Da phi khawai khun, hadien shi snem la khawai khun te ngin wan biang. Da phi khot ïa ngi ngin kynmaw biang ïa kane ka sngi. Lane kine kiba dang rit khot biang ïa ki ha ka silver jubilee jong phi. Lane lada phi lah te anniversary ruh, after 1 year, you can call biang ban ainguh ïa U Blei na ka bynta kane ka sngi kaba kmen kaba U Blei u la kyrkhu shisha ïa phi. Im slem, shong prah shong shang, nang khraw ka nam ka burom, nang roi nang par ha la ki khun ki kti, bad nang khraw ruh ha ka spah ka hajar. U Blei un kyrkhu ïa phi. Lem bad ïa ngi lang baroh kiba don hangne, ma ngi ki lyngdoh ngi pynlong kane ka jingkñia na ka bynta jong phi. Ryngkat bad i dikon. Bad baroh lang ba don hangne mynne ka sngi ngin duwai na ka bynta jong phi. Peit shadien seh, dap da ka ïing mane full. Katne ngut ban duwai na ka bynta jong phi. Nga ong ïa phi kan ym fail re ka jingïathoh jong phi. Kito kiba ïathoh tang ar ngut kan fail beit. Kan fail beit namar ngi la ïohi, practical ngi la ïohi. Kiba ïathoh hi bun sien. Da ïaneh ruh la poi sha ka jingïathoh syrdep kaba ngi shait khot ka jingïathoh tymmen, ai nguh ïa U Blei ki neh hi to ruh. Ki neh hi da ïathoh tymmen ruh. Namar ki la kyndit bynriew, ni ngi la bakla. To to ngin pynbeit noh, ngin neh bha noh. Ngin long noh ki briew kiba to kita ruh ki neh hi. Mo? Te hynrei kiba shu ïaid ha ka lynti pyrthei te nga ong ïa phi, 50% ruh kim neh re. 50% ruh kim neh re, ngim lah re ban guarantee. Hynrei ïa phi, kumba nga ong ïa phi, lada phi duwai naduh shibit da miet, shi lynter ki sngi jong phi, nga ong ïa phi, U Blei un ïai don ryngkat, un btin lynti ïa phi barabor. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Da ka mon laitluid phi la pan ban rung ha ka kynhun jong ka Balang Katholik. Ïa kane phi la leh ynda phi la duriat sani hapoh ka jingïalam jong U Mynsiem Bakhuid. Te nga wer ïa phi ba phin wan shakhmat bad la u nongbah ktien ban phla ïa ka jingngeit Katholik ha khmat kane ka kynhun balang. Kane ka jingngeit ba phi phla nyngkong ka pynlong ïa phi shi tylli bad ngi ha kaba pdiang ïa ka Eukharist na ka miej U Jisu Khrist, ka dak ka jingïatylli kawei hapoh ka balang. To mynta ngin ïa ïeng lang baroh ban pynlong ka jingphla jong ka jingngeit jong ki apostol. Ha ka ïing jong ka balang. Bad kumta ha khmat u shakri jong ka balang bad ka kynhun balang, U Trai un pynskhem da ka muhor ba kyntang ïa ka rai jong phi ban rung ha kane ka jingkyntiew kurim. U Khrist u kyrkhu kyrhai ïa kane ka jingïeit kaba teh song ïa phi. Da ka sakramen ba kyrpang u pynroi bad u pynkhlaiñ ïa kito kiba u la pynkyntang lypa da ka baptisma bakhuid. Khnang ba kin ïoh lah ban bat shi junom ïa la ka jubab iwei ha iwei pat. Bad ba kin ïoh lah da ka mon ba laitluid bad naduh ka dohnud. Nga wan. Nga wan da ka mon laitluid. Nga wan da ka mon ba laitluid. Hato phi kloi, hato phi kloi ban pdiang ïa ki khun da ka jingïeit katba ai U Blei, bad phin heh pynsan ïa ki katkum ka. Nga u Theodore Shikadai Wanniang, nga shim ïa phi ko ka Anisha ban long ka kurim jong nga, nga kular ban ïaineh bad phi haduh ka jingïap, la suk ne shitom, la duk ne riewspah, la phi koit ne phi pang. Ngan ïeit ïa phi bad ngan burom ïa phi ha ki sngi jingim jong nga. Nga ka Anisha Miri Marngar, nga shim ïa phi ko Dondor ban long u kurim jong nga. Nga kular ban ïaineh bad phi haduh ka jingïap, la suk ne shitom, la duk ne riewspah, la phi koit ne phi pang. Ngan ïeit ïa phi bad ngan burom ïa phi baroh ki sngi jingim jong nga. Ha ka jingbha jong u, un pynskhem ïa ka jubab lak kaba phi la trei ha khmat ka balang. Bad da kaba sbun un pynpura ïa ka jingkyrkhu jong u ha phi, ïa kaba U Blei u la pynïasoh lang, u briew um dei ban pynïakhlad. To U Trai un kyrkhu ïa kine ki sati, ïa kaba phin pyndeng markylliang kum ka dak jong ka jingïeit bad ka jingbat jutang jong phi. Amen. Anisha, Pynjah ïa kane ka kti, ka synshar jong ka jingïeit bad ka jingbat jutang jong nga. Ha ka kyrteng U Kpa, U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Dondor, to pdiang ïa kane ka sati, ka synshar jong ka jingïeit jong nga, ka jingbat jutang jong nga, ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Amen. Bad nga thap kti, ka jingrwai, ka jingrwai. Ha ka kyrteng U Kpa. Nga la ïeit ïa phi, nga la ïeit ïa phi. Kumba me la kyrkhu ïa ki nongleit kurim ha Kana, ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ba men ai ha ki ïa ka jingïeit ba janai, ka jingsuk bad ka jingïashah lem, ka jingkyrmen bad ki khun ki kti, ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ba baroh ki ïing ki sem Khristan jong ngi kin tyngshaiñ da ka jingngeit, ka jingriewblei bad ka jingïeit aiti ïa lade, ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi duwai na ka bynta i Dondor bad i Kong Anisha, ba mynta ka sngi ki la shim ïa ka sienjam ban pdiang ïa U Blei ha ka jingim jong ki da ka jingseng ka jong ki ïa ka shongkha shimman lyngba kane ka sakramen. Ngi duwai ba U Blei Kynrad kyrkhu kyrdoh ïa ki, pyndap ïa ki da ka jingkmen, ka jingsuk, ka jingïeit, ka jingïatylli ha ka ïing ka sem ka jong ki. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ko Blei Trai Kynrad, to khmih isynei ïa kine ki khun jong me kiba ïasoh lang da ka jingkyntiew kurim. To ïarap lem ïa ki ba kin nang roi ha ka jingïeit bad ba kin jop da ka jingïatreilang ïa ki jingtynjuh jong kane ka jingim, haduh ban da poi kata ka sngi ba kin ïakynduh lang ha ka jingkmen bneng. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Kynmaw ïa ngi ïa ka saiñdur ba phylla jong ka jingïeit jong me. Namar kata, ryngkat bad ki angel bad baroh ki riewkhuid, ngi ïaroh bad ïarwai ïa me junom. Ïa ka Balang Pilgrim ne sla pyrthei, ryngkat bad u shakri jong me u Kpa Bakhuid Francis, u Wilbert Noreng Bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh. Ki para jong ngi, shynrang bad kynthei, kiba la khlad noh, bad ïa kito baroh kiba la pynsngewbha ïa me shuwa ba kin khlad na kane ka jingim, to pdiang ïa ki da ka ïeit sha ka hima jong me. Hangta ngi kyrmen ban don ba ngin ïahun lang da ka burom jong me, da U Khrist U Trai jong ngi, da uba me thetsei ïa ka pyrthei ïa baroh ki jingbha. Ka long ïa U Blei Kpa badonbor, ha ka jingïalam kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To ngin ïa duwai ïa kyrpad beit ïa U Trai kynta ba un theh kyrhai halor kine ki khun jong u kiba ïateh song ha ka sakramen kyntiew kurim ha U Khrist. To un pynskhem ïa ka jingpynlait ba kyntang ba ki la plie ba kin long kawei ka dohnud ha ka jingïeit. A Blei Trai Kynrad Nongbuh Nongthaw, ïa ka longbriew manbriew bad ïa ka longkur longjait, da ka bor bakhraw me la pynlong pynman ïa kiei kiei baroh, bad ynda me la seng la buh naduh ba sdang ïa ka pyrthei ka mariang, me la thaw ïa u briew ha ka dur jong me hi. Me la buh ïa ka kynthei kum ka nongïarap bym lah khlad shuh ïa u shynrang. Nangba kin ym long shuh ar hynrei kawei ka doh. Bad me la hikai ba ïa kaba me la mon ban pynlong kawei, yn ym lah shuh ban pynïakhlad lano lano ruh. A Blei Trai Kynrad, me la pynïasoh ïa ka kynthei ha u shynrang, bad ïa kane ka jingïadei ba la saiñdur naduh mynnyngkong, me la ai ïa ka jingkyrkhu kyrdoh ïa kaba ym shym la weng noh, wat haba pynshitom ïa ka pop banyngkong lane lyngba ka jingshlei um kaba la tap ïa ka pyrthei baroh kawei. A Blei Trai Kynrad, me la pynkyntang ïa ka shongkha shongman da ka jingmaïa kaba khraw haduh katta katta, ba ha ka jingpynlait poi kha poi man me la pyni lypa ïa ka jingïadei jong U Khrist bad ka Balang. To peit to khmih ïa kine ki khun jong me kiba me la pynïasoh kawei ha ka poi kha poi man, bad kiba kyrpad ïa ka bor ka sor jong ka jingkyrkhu kyrdoh jong me. To phah halor jong ki ïa ka bor jong U Mynsiem Bakhuid, khnang ba lyngba ka jingïeit ba me la theh ha ki dohnud jong ki, kin dup lah ban ïaileh ha kaba im sngi ïa kane ka jingpynlait kaba la khlei ha kane ka sngi. Ai ba ka jingïeit bad ka jingsuk na me kan wan shong sah bad kane ka khun jong me, bad to ai ba kan bud dien ïa ki nuksa jong ki kynthei bakhuid, ïa kiba la rwai ïaroh ha la ka jingthoh bakhuid. To ai ba ka dohnud jong u kurim jong ka kan shaniah ha ka, khnang ba da kaba ñiew ïa la ka kurim kum ka nongïoh bynta ba ryngkat kyrdan bad kum ka nongïoh pateng lem ha ka jingim jingblei, un dup lah ban ri ban sumar ïa ka da ka burom kaba dei hok, bad ba un dup ïeit ïa ka barabor da kajuh ka jingïeit da kaba U Khrist u ïeit ïa ka Balang. Te mynta, A Blei Trai Kynrad, ngi kyrpad rit ïa me, to ai ba kine ki khun jong me kin ïaineh ha ka jingngeit bad ba kin ri kyndong ïa ki hukum jong me. Ai ba kin ïaineh ha kaba ïalong shitylli ka met ka mynsiem, bad ba kin pynpaw ha ka burom ka akor. To pynkhlaiñ ïa ki da ka ktien jong me, ba kin dup long ki sakhi ba shisha jong U Khrist ha khmat ka pyrthei baroh kawei. Ai ba kin long ïing long sem, kin roi kin par, kin long parum parek ha ki khun ki kti jong ki. Kin pynkup burom ïa ki, ai ba kin bit kin biang, kin ïoh ka ja ka dohkha ban phuh ka longbriew manbriew. Ai ba kin im shongpra shongshang, ba kin ïa poi bad baroh kiba ïa ïeit ïa thoi ban bam kwai ha ïing U Blei jong ngi. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk ngan trei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me bad ha ka jingsbun jong me. To ai ha To dem lei khlieh na ka bynta ka jingkyrkhu. U Blei U Kpa un ri ïa phi ha ka jingïatylli, ka jingïaieit, ka jingsuk U Khrist kan ïai don bad phi bad ha ka ïing ka sem jong phi. Phi kiba la kyrkhu ha la ki khun, kiba shem jingtngen ha la ki lok, kiba ïasuk ha baroh. Amen. To long ki sakhi jong U Blei ha ka pyrthei da kaba leh isynei ïa kiba shem jynjar. Amen. Bad ïa phi baroh kiba ïadon hangne, un kyrkhu U Blei ba don bor, U Kpa, U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. To ïaleit suk, ka Mass ka la wan.